Pelait kam thymmai Kiang nong ba government high school Menta ubnai April arajar phuai Kikirteng jengini ki kam Lene ki post kilong kumne Lower division assistant lene LDA Data entry operator Peon Cleaner Sweeper Pat chokidar lene peon Kasing bakado bapila ban submit iki application kade ha utarik ba arpulai uni ubnai uba saw arajar arpuai ki educational qualifications lene ki jingdon kam man apply kini ki kam bilangumne ya ka kampion ka balat kuwe ka pos pihaban pendam ya ka class 6 bat katulap kandai 10,000 tingka shibanai ya ka kam lower division assistant lene LDA ka balat kuwe ka pos pihaban pendam ya ka matric lene ka class 10 bat lada pidan ka certificate ha ka computer application kan baha AIP pidai ru bandang ban type tam ya ka laipau kedin shiminin namar bakan sedan ka speed test bakin sa benar mat ka tolap jang ni ka kam kadai khatsan hajar shibanai ya ka kam data entry operator pat ka balai koi ka pos pihak bandai graduate lane balada pass ya ka bachelors bat pidai bandan ru ya ka diploma ka ba shi snam shiteng ha ka computer application lane computer science pat ka salary lane ka tolap jang ni ka kam kadai khatsan hajar shibanai ya ka kam cleaner ka balai koi ka pos ya ban pendam ya ka class 6 pat ka tulap jang kini kandai 2,000 shibanai ya ka kam sweeper ru ka balai koi ka pos kaniru ya ban pendam class 6 pat ka tulap kandai 2,000 shibanai kumjuru ya ka kam chukidar ne pion ka balai koi ka pos ya ban pendam ya ka class 6 pat ka salary leni ka tulap jang kini kam kandai 1,000 tingka shibanai bat ka age limit lani ka kerta baki don kam kadai nado khat pras nam hado arpunyau snam ya kito ki bakwa ban apply bat ki bayaha bat ki jingpan jing ni ki kam pila ban apply da ka ba submit ya ki application jumpi haka standard format chaka office jangka district school education officer West Jaintia Hills district kabadan hajawai shua lani ha ka arpulai tarik ni banai April arajar phuai hakipor longtrai bantep shusho shpang kini ki kam smobha download ya ka official notification kabala ai hapo ka description jongani ka video